kapurom bat kajingu baro kalong ye ublei try kanrat upala ai yangi ya kane kalat bangin yo ban mani ya u hakani ka step ka pamenta langba ka good news tv ngapdang sngau phai pi iwei hakani ka por bat nga shemru ya ka kabu ban ai kublei women's week but women's sunday in advance ya pi iwei ki basnga bat shashkor ya kani ka khubor ha ka karteng ka padon bortam jong try jongi U Jisu Khris ka banta na ka tien ka jong play ka bangin ya puson ha kani ka por ka long na ka sub team a ka ba ong ka Jingngeit Khristan ka badap Rynieng ha u Khrist ka bala pensyong nong rem na ka shiti upol u apostle shaki nong Ephesus ka nong ka basaw ka khot ka bakhat lai kashiti upol shaki Ephesus laju tepru kum kashiti shapang kijing hikai shong thanrai ka Jingngeit lani ka doctrinal letter ka ba ar hadin kashiti shaki nong Rome hakani kashiti shaki nong Ephesus upol ukran ya ka nishan thanrai lani ka identity jong kipanget kajing san ha ka bakan jaman sim kajing dap pura bat kajing dap Rynieng ha u Khrist kini kikren ya kajing he bat kajing san bapura kita kipanget kibala sespa dakasnam U Jisu Khrist ha ka Jingngeit kaba kidon ha u om tangkata ha ki benta ba kham shadin ni pule ba upol ukhot sha ka jingyale thma ka bakan jam sim da ka bapen I ya kata ka jingking atiar baro kanie ka kren ya ki Khristan ki badap pura ha ka jinglong mensim haba ong Jingngeit ha ka tien ka jong play kalong kata ka jing ngau scam ya kita ki aka ya kita ki bangi kermen kata ka jing tunjuk ya kita ki aka ki bom yo I Hebrew nong ka bakhat we ka dokhat ka bau nyngkong haba ong pat ka Jingngeit Khristan kamut ka Jingngeit ka bat ka jing kermen ka ba ki banget ki don ha u Khrist haba ong Rynieng pat barabor ngi sngal thu ya ka long Rynieng ne ka met ka bapau shabar jong ka jing im ka jongi hre ha ka ne ka banta ka ba ong ka jing dap Rynieng ha u Khrist hang ne kamut ya ka jing lungkot ni jing jrong ka jong U Jisu Khrist ha ka met ne ha ka jing long do ka jong u hre ka taiew ya ka jing long janai jing dap pura ka jing long rangba ka bapau ha ka jinglong hok pat jing khut ka jinglong ba bha basngur ka ba klem don kanu ka jing thobria ha ka jinglong jing im ka jong U Jisu Khrist namar kata ka Jingngeit Khristan ka badap Rynieng ha u Khrist ka mut ka Jingngeit ka badap da ki jing mut bat ki jinglong ki jong U Jisu Khrist ha ka jing im ka jongi kadai kata ka jing dap jing san pura ha ka Jingngeit ha ka perkhat perdan bat ka jing ya de shimet jongi bat U Jisu Khrist ka jing dap Rynieng U Jisu Khrist ha ka jing im ka jongi ka de hi ka jing dap ka jong ki jing long ki jong u ha ka jing im ka jongi ngila pan sngau thu ba U Khrist ulong ubadap da ka jing it jing isnai ulong ubadap da ka jing suk jing kemen ulong ubadap da ka hok bat baklem pop pun ki jing long U Khrist ki bang yo I ha ka tien ka jong blai ka jing kali menta kami da kumnong in poi shadu ka Jingngeit ka badap Rynieng ha U Khrist ka panong kong da ka bangi I thu ya ka jong ka nishan tanrai jongi bangi don ha u Khrist nadu ka kitab Genesis ngi shem ba la thawe ngi ha ka dor ka jong play hi kum ki banget ngi don ka nishan tanrai ne ka identity ka jongi ha u wat habangi lalong ki ba pop habangi phai shu play bat dang U Jisu ha ka jing em ka jongi ngin long
kibreu ki bathamai ong ka tien ka jomble ha ka Shiti ka ba ki koran ka nong ka basan ka dukhat ka bakhat niaw hadu arpau nang ta Ephesus ka nong ka nyngkong ka dukhat ka basan ladang itep bat ngau tho ya kan ni ka jing shisha ngin scam ha ka jingngeit bat ngin num nut pan pens niudur ya kan ni ka jing ka jongi kumta ngin be sha ka thong jong ka jinglong janai ka bakup da ka jinglong Khrist ka papan snau bha ya ublei ka banta ka baar klong da ka bangi pan thmai ka jingmot jampar khat ki jongi shiti shakinong rom klong ka bakhat ka khat ka baar ka jing jongi ki Khristan kam dei ka thong ka bangin thau da ka jing thau ka bak ni khamla ni khambha ni kham hok mangi bania ki wei rei ka thong jong ka jing ka jongi ka long bangin be sha ka jing long hok ka ba kum u Khrist bat ba ngin long kum ma u lada ngim pat la ban le kum ta ai ba kan ka khubor kan pen kan mau ngi bat kan pen red lani humble yangi kan mau bang you don't come ya u Khrist ha ka jing ka jongi you don't come ya mansim uplay ban yarap ingi bangin la ban pen thamai bor ya la de na kapor sha ka jing pha bat ka jing long janai kum u Khrist ban yo ya ka ta ka jing pen thamai bor ha ka jing mut jing parkhat ka jongi ni dei ban don ya ki jing mut ki jong Khrist shti ka nyngkong ki koran ka nong ka baar ka khat ka bakhat riu ka banta ka balai kadai da ka bangi penchong nong remru ya ka jingngeit ka jongi ha ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai kadai ka tanrai jong ka jingngeit ka jongi bat ka penpau ya ka jing shisha bat ka jinglong ka jong Khrist ladang isan ha ka jingngeit bat ka jinglong jing ka bakan jaman sim insan bat yai ne ru ha ka jing ya dai ka jongi bat u Khrist kum tala da ni don ka jing ade ka bajan bat u Khrist an iru ha ka jinglong jing jongi bat ha ka jing ya dai para brio ka basaw bat ka bakhadu klong da ka ba ni IT lut yala de ha ka jing yalam ka jong mensim bakhut lada ni IT ha ka jing yalam ka jong mensim bakhut on yalam bat pan prangingi man kasngi hadu bangin da pan pau ya ki jinglong ki jong Khrist hangi shisha ladangi ailat yu mesim bakhut ba untrei hapo jongi ngin salong kum u Khrist bat yo ru ya kata ka Christ like character ha ka jing jongi shiti ka baar shakinong koren kunong ka balai khat ka nyngkong hadu ka bakhat pra ka tien ka jong play ha ka gospel u Lucas ka nong ka ban riu ka dukhat ka ba saw phusan ka ong ba na ka thwe jong ka do nut kimi ki kentien ka ne ka mut ba ha ba ka do nut jongi ka dap da ki ki jing sniu kan pauru ha ka jinglong jing ka ba shaba jongi hrei ha ba ka do nut ka jongi ka dap da u Khrist ngin kran ye ki jong u Khrist ha ba ka jing mut jing parkhat jongi ka dap da u Khrist ngin parkhat chapang u Khrist bat haba ka mensim bat ka benta baro jong ka jing ka jongi ka dap da u Khrist ngin pan pau ye u Khrist shaka parthai haba u Khrist udap ha ka do no jongi ha ka jing mut jing parkhat ka jongi ha ka jing long jing ka jongi ha ka tien ka thliet bat haba ro ki benta jong ka jing ka jongi ka dei ka taken ka jing dap Rynieng ha u Khrist ai bakani ka team jong ka women's week but women's Sunday kan pan kan mau yangi baka thong jong ka jing jongi ka long ba ngin long kum u Khrist tang ha kani ka por re ha ki por baro jong ka jing ka jongi ngin kan mau yala de ba u Khrist ulong ka thong jongi kumta habangi kopi u Khrist hangi ngi yo ken yakaburam u Khrist hangi ka jingkermen kaburam
Kolosai kelong kepa nyngkong khot keba ar punyo ka jengkop jongi ya Khrist ka numlong tang ha keba pau shabar nrei ka jengkop ka jongi ya Khrist kalong kebangin kop nadu ka dok nuot ka mesim pat kiwei ki pet yangi ken syam ya u hangi bat leng ba jongi na ka benta ka puram ublai amen tungin ya tuai sis patrai ngon kmat jong me kni por tang i wan ya kapan ai ngo eme trai namar kni por ya kapam ai ngi bangin wan jan jong me lambat ki kun ki jong me kpdan kni por lang ba kani kat dendong jing sawa kin kopa ngi wan ban ai ngo eme trai bang la yo ban rakhe kni ka women's week but women's sunday hakni ka kenti kin kopa bat ka team jong ka trai kapan kan mawing yangi bangin kop ya jisu haka jing em ki jongi ai ba ngi kom ki panget hami trai ngin kop ya me ka jinglong ka jongi kan pau shaki wei ru kin kopa ki pangile trai kin long na ka benta ka puram ka jomi shim dia ki benta paro jong ka jing em ki jongi ki khon ki jomi ki badan hap teng jong ki jing ki jing ele ki pamat ki jing pang ki jing stam ki pamat ki jing yale jong ka jing em kin kopa ki jing duk ki jing kodok ki jing karni jong kapop bat ka jing long do trai jisu madwaya ka jing palat lut ka jong me ha ka jing em ka jong ki ken kopa bakin lat ken kopa na kini ki jing ki jing ale kam tam atrai na kapop bat ka do atrai shim ti ma me atrai ye ki banta baro jong ki jing shakri ka jong ya me atrai kum ka Jingiaseng Kynthei na do ki balang hadu ka Synod bat ka Assembly hi berok wai ngi IT kin kopa ngi la i wai pi wai ban ngi pani kini baro hakdang kepadon bortam juk trai jung mi Jesus Christ ngi scam bing yo diang da ke Jingngeit manta shudu ki pam jukot ru amen